Kahan Jotrap Youth Council West Castle District akasi palai kala le punya kendu yau chief executive member ubah punya cingsim halo kijing duna juga than West Castle District hi barakawai. Habekan pikila patai kebor ubah lumlang kasim ni presiden juga sek HYC West Castle District boleh tu bagi kendu yau CM kalau hak bun kijing e bagi pai ba juga West Castle District ya kendu wat kui kendi gadai na kijing e akitan kaput. Nata syusyu koi pa kamar rolong hak jing syak kini kitrai ritrai muluk ya kai ka pateng hak kayu salang haka baka sengkra dawaru ban pasengek no ya kajing ai NOC sigi bar jela kana man ailat ikitrai trai mulok banyo ban khayi ban pateng haka te kayo susu nak len ka sengkra dawaru nak council kam tam pakai beri bagi cloud ki betam aga baka sengkra dawa bari ban thong khambun ki ding ki haki cloud ki badan po West Castle District Nagaliang jongi ke HYC West Castle District haka ni kasingi lai open tindu bari ba PNC India Singsim ibalong CM jong ka KCDC te kajing ekran ke jongi shibun giman kabani kong kadai habare ka porda te niu i kajing borda ke jongi kata kalong kajing duna par ka roi ka par khamtam na ka KCDC dapi phai na ka sarkar Assam kibru jongi kidan katu karne ngimla bandan hi ki ong yathu ba ha Assam dalej menta la shai la yo kijing yarap rei da ha jongi pat dalej menta ngut aslam lesem ka simpor denak tega benta ka jing telot ke bibru jongi rungi tadi ka tawai benta lagi jing telot jong bibru jongi tentang tulak kum ngop kum ya taw benta te nak len jongi ngi kren bang yong ba kham tam ha ke bodar ke de ban plan ka roi wapar nak ka ki di ru de ban perkhat bahai kan benta te nak jongi la sa thu long ba sa shim khe benta le kren ru ya ka yo ka badan ha bodar kum kalangpi athiabari ba ku dan ki yo ka jiktot ka KCDC kalong ba tentang gi yo ki bala naduk miswa kumdon kita gi rap kum ki kompleks lo kum tata ta gi yo nam ta ta te nak len jong iru ila perkhan bayak ni benta insasym khia te ngire kan haneng ya ka bodar pat kum ki yo sinong kum ka tonghor kum ka nonglang sendeli berkiwi ki yo po yang West Castle District ki bar jela kila sedang bandrung ka jingrung jong ki bar jela ka pentlot no yak hi pateng jong ki bru ki jongi namar ngi su ainuk sa kum yu juhur ladaki wantit yuandina Asam juhur ki lawan di spo tang kas kilo ro rei da phi perkhat ki bru ki jongi ki barep mu spo ki di ki khatsan kum ta ter te kata ka pentlot no bru ki jongi te kum tang ila karpadi i ben sim khia ban mailat ban bagi bar bru ban par ki khim yo ki trading license kin wan ban di jing di po jong ka yo po West Castle District te nagalian jong i ong bayak ni insasym khia tengi kawai kalong bala ring pe yaki ki pai ba jong West Castle ki ong baga KCDC kapen slur tang yaki bru basimat ki hima bantung ding ndagi jaka jong ka KCDC po West Castle kum athiabari ba ki we ki jaka ki dan sibun te kumlo pi ong te ki we real adi ki khamle te nagalian jongi la karpat yo CM bade banda thungding no itu ki jaka ki badan ha athiabari ki jaka ka ba he ba bagi we ki benta ki ba badan po jong ka West Castle District te nagalian jongi ong ba insa shim ya ni ka ya ka benta nomor ba isu tu ba ni ka de benta ki ba kongsan la se ba lengba ka social forestry wing jong ka KCDC insa shim khia ya ni benta ban le ya ni nam tak jing kam jong ka council nomor ka jingi nong council menta da perkhat da di tang ya karbon da pitung ding da di tang karbon uki nong kata kalau gidan company ki basim ya kata benta tila da kum kata ka carbon credit la si kalong ka jing mentoi la KCDC ka thungding se tang na tu ka income nang turu kalong ka jingker khu ya ki KCDC ti ong bakin sa sim khia sa perkhat ya kani benta te sa gawai ru ki la se borok ka khasi jantia ki i ba HYC West Castle ka pankhi ya kani ka jing yo NOC jong ki barjela ki wantrai ka post office kum ki grand sabak gram dak sabak te ki nong sam city ki snong tengi iwan ban kerpat ya CM balai nak ki ka ailat be jiram ba snong bakin ai no si kat ka ki mon tang bawan ban batai tang wan ban kerpat ki bru ban bar ki ailat nomor ba hakani ka ngala ban bru khnet hakani ka post office kidan ki fast list ki bru jongi kemla ban yo sispa mak khandai mak te kitu ba yo khandai pesan mak sispa mak kidan fast list te kidai ki bar jela ki second list kila don ki bru jongi nama kila yon rupusan persen kum ta ter tila da kim yo NOC gitu ki badan fast list gini ki badan second list ki yo bandung ka kam
Te kum ta nak leng jongi ngila UI ke HYC kala ICT haman kisnong bakerpat bakinom INC ndai gidan kisnong ke ba INC tengi kepat FCM ba un chim khai ngini ban nak leng CM pat lo kelar ban chim khai bat kin sa penmi ya ka order ba ki nom sha ya kisnong ba kin INC kum ya kini si kini kedai gawe bangi ai khlai CM bu lai rap ya kini ba ka benta ka bangi perhat nak leng jongi ikan mau kisnong ke baladap ngamko ban je ke teng handai UCM jong ka KCDC wan hakpor ba lengkhu sengiap jong mai japing wan ba ong ba ka KCDC kan sa kular hakmat jong pai ba khmat jong ngiru ngi don lang tu pot kular ba nagaliang jong ka KCDC kan sa temot sireniang yo mai japing hanong stoy ka ba ba nomor ba itu ka office KCDC hapo jong ka nong stoy West Kasil District dari mai ubala lam lenti ba penyo itu ke office tikin sabu gawe gadak sa jengken mau i hang tu berkabar kabalai halang pi in salai ein marga de gasnong ga ba mai joping ula jauh KSF kasar nam ta kada ba jong kari jai bentu tengi so dei ta jeng keren jong siam ban rei hadu menta lakum ba lais nam e kampat ulong lais nam sosnam tingi wan menta nak liang setenat long ba usiam ba menta peniat sing yang bah insa ngiong ya baro an rei bah insa perkat yang ni ban sanction nam ta ban te yang mot sirin yang jong mai shopping ubalong ila balong mai shopping ulolong MDC hadu live pendus nam nang ta ulolong kudu kum UCM hagas nam khat khandai spa prap saw hadu prap khandai te kawe ru de bru ba ki pai ba ki udai nong yale nam ta ka hill state nong yalam nam ta ka rib jo ban yale kat ba la banom klong uranium hapo yang ka West Kasil District ti kermau kitin jong mai ong ba shwa ban klau ban klong uranium klong shwai ki do jam ki badon hapo ka do nut ka jamna ya tu upor mendu sarkar ka ken randin no banti uranium ti kum yo to rang ba na e pinyo badu dei unong lam leti nam takari bijai mendu ti kum ta kum boong giru temen ki bathok ba syukur yo mi jo ping ki kelon hi te ngi kerpat ru ya ka ni ka isi ka balai lam de ba ni sing sim ba in le ya ta ta kum bari kular ba te yang mor sir yang nam ta jom mai jo ping sen dok tapi phai hoi teng ni sendang hateng ki ken thei ki kham ki ka sem ka kersha kum ta ter dei kariam tan rai ni sendang ru ka kham du na ka ta te ngi ong ba i ajung be council ba kan perkhat spang kariam tan rai lagam no sisin sipnai lagadai ha KCDC ladai ka office jong sim jong ki serdar kinang i ba yong ba insasim be tai jing ajung mut jongi men sa perkhat nam takane bat ka ba kongsan ka bangi kendu menta ka long ba nyop ho persen ki dukan ki nong khayi barjala iladon hasyalang nadu apau senam ibal adab haduk menta tingi saudio hapo jang ka West Kasil District tang ka yo syalang ka bala syak keni no hagi barjala kam dai ka yo bodar ngim keren sepang ka yo bodar dai ka syalang ka hapo jang ka West Kasil District hapadeng magadon markhap ba garu hill district tinag lian jungi perkhat ba ikerpat yo CM bom desu ban issue trading license syaki bad lagi badan hasyalang nang ni syakmat ki bathmai ban nom renew su ye ki barim bro kata ka dei ka jing kerpat ka jongi nomor larangi phai kat kum ka an ka jong ka himanong stein phang ka the administration of himanong stein rule arajan ru ka keren phang in case of udikhar ka keren phang kata kong udikhar umla ban syong ban sa hapo jong ka himanong stein ti kumut ba kajing keliru ya ke himanong stein balai pat ki badla ki don hasyalang manu ba ai no si te nakaliang jong ngile kosyam ne kendu yo sim je himanong stein rei le thu ba kajing ai no si ka dei nakirang ba snong ki don to hasyalang tingum laban keren ya kata nomor baka hima ka don ka jong kabor tingum tangi kerpat yo CM bo keren e ke himanong stein ba kinom isu su ya ke no si ki badla kenapa nomor ngitip la kimyo no si kimyo ka trading license nang ni tikum tan nakaliang jong CM ulong ul saptha ya ka himanong stein ba kanom ailat su ya ki NOC bakinuan nang ba kisnong kide ban yo ya ka NOC na ka hima na kisnong ban yo ya ka trading license nang ni te nginget ba ka hima ngin sapet ka hima lada ka himanong stein kan sa ai ka jubab la kan le nem katum kanika rule jong ka himanong stein
tiba ubar jela umla man syong masa umla man tapi man kra hapo yang kai man sai ti ngej bakaniru kumbang ile kendu UCM ikresi pun ki ngej bo ya kaniru kan urlong ngej kwa jungi nomor pi i paradok prasnam jungi ki badai nang tu na than lengam ki bahap ha salang area kia klem jam repat ki bar jela pat ki kam ki dudukan ki bahap ti kumtangi kerpat ya ka yo CM ba ya ka himanostain bahkan berkat thamai halo kani khnang ba ki pradok prasam jengi ki langam ki badan hang tu kin long ki trai jong ka yo syalang ki long ki trai ki nong di jeng di hang tu khnang ba ka kam keru jam lu kan ja kan yarap ha tu ka hai kita ke ki jeng kendu ki jeng